Ki paidbah nongshong shnong jong ka Kseh Kohlong, West Khasi Hills District, kaba hap hapoh ka Hima Myriaw, ha ka 23 tarik Nailur ki la tur sha ophis Syiem Hima Myriaw kaba don ha shnong Domsohshan Nongkasen, na ka bynta ban pynrem jur ïa u Syiem bad ïa ka Hima halor ka jingbym ai sanad ïa u Sordar thymmai Bah Amborlin Lyngkhoi, uba ka shnong ka la jied dang shen. Pynban u Syiem u la thung da u Sordar ba shu sieh, acting, Bah R S Khardewsaw. Kane ka jingtur ki paidbah sha ophis u Syiem ka dei ruh ka sngi kaba u K Syiem, Syiem ka Hima Myriaw, u la khot ïakren ban pynbeit halor ka kynrum kynram kaba la mih hapoh ka shnong namar ka jingbym ïaid beit ïaid ryntih ka jingjied Sordar. Katba dang ïakren la wan mih ki paidbah ha ryngkat ka jingpyrta bad jinghylla ha phyllaw ka ophis Syiem. Dei tad haduh ba ki bor district Eastern West ryngkat ki bor jong ka aiñ kiba la wan ban tem ïa katei ka jingjia bad u Magistrate. Baroh arliang na ka liang u Syiem bad na ki paidbah jong kane ka shnong ki la pynïeng nia bad pynksan ha la ki jong ki nongrim. La rai ban pynbeit ïa kane ka kam hapoh ki ar taïew ban wan. Ngi pyrshah. Acting Sordar. Ngi dawa. Ïa ka hok. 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 Down, down. Ïa ka hok. Ngi dawa. Ïa ka hok. Down, down. Syiem Myriaw. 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 Ngi pyrshah. Acting Sordar. Ngi pyrshah. Acting Sordar. Ngi pyrshah. Acting Sordar. Down, down. Syiem Myriaw. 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 Kammon ka u Syiem ban hynrei da kyntien ban kren. Hang SDM ba jung, hang beit. Hang beit. Khun Khejar, ki liang ki police officer, ki liang Bah Jones, Bah Amborlin, bad baroh ki liang hangne. Te ngi la poi sha ka bynta kaba ïa sngewthuh, kine ki arngut, kin ïatrei lang, kin leit sha shnong, kin lum ki dorbar, bad kin wan, bad Bah Pting, kin ïatrei lang, bad kin wan pyntip hangne. Ma ki kin phet ïa ka tarik lane ïa ki jingdonkam jong ki shnong, kin wan pyntip hangne, bad ngin sa pdiang ïa kata, bad ngin pynlong ha kata ka por. Te ngan try ba shai. Mai jam. Mai jam. Ngan tepar secretary ban kham. Lai ban. Ato tu pura bo him lai la nga ju sha de ba him ato shai. Mai jam. Kren la kren kren mai jam. Khublei shibun ïa baroh ki nongshong shnong. Ki officer hangne, i sir Dorlang hangne, magistrate bad kiwei ki nongshong shnong Kseh Kohlong, ryngkat nongshong shnong jong ka Domsohshan Nongkasen. I ba ïa ma jisa dei ban pynshai, hynrei la aiti nga ba ngan pynshai kane ka sngi kaei kaba ngi ïakren mynne. Te na ka liang jong kine baroh arliang, ngi la khot lang ka jingïakren, ngi la poi noh ha ka jingsngewthuh jingmut. Kata ka long ba ngi la jied arngut ki convener. Kawei na ka liang jong Bah Ioannis, kawei na ka liang jong i Amberlin. Bad ngi la ai bor ïa kine ki arngut ba kin convince ïa ka, ba kin phah ryngkat voting, kin phah ïa kine ki nongthep vote, kiba lah ban thep vote ha ka election jingjied sordar. Bad ba kin propose lypa ïa ka tarik. La aiti ïa ki, ban propose lypa ïa ka tarik ban pynlong ïa ka election, ban phah ïa kata ha u Syiem. Te na ka liang jong u Syiem un sa ai ka order ban pynlong ïa ka election. Te na ka liang kine baroh arngut ki la sngewthuh jingmut, te nga sngew ban ai khublei shibun ïa phi khamtam paidbah ba shah shitom mynne, ryngkat ïa phi bad baroh kito kiba, ki nongshong shnong ba wan na baroh ki arliang. Te ta kata na ka liang kine. Khyndiat ngin kham kren kham jrong wat la kan shim ka por ruh. Te namar ba ïa ka dorbar jong ka shnong Kseh Kohlong ka la long naduh ka 14 tarik, 13 tarik jong u April jong une u snem. Te namar ba kumba ju long hi man u snem, ka shnong ka buh lai snem ka term na bynta ki nongkitkam. Baroh ki nongkitkam naduh u sordar, kiwei kiwei ki nongkitkam baroh. Te la kut kata ka term, kumba ka ju long hi baroh shi katta namar ba ngi shah jied beit kumto ïa u sordar. Te ha kata ka dorbar ruh kumta hi ngi jied ïa u sordar. Te ki mih lai ngut ki candidate ha kata ka sngi. Bad uwei u long u nongjop. To. Te hadien kata pat de la ïa kut la ïa jied saw ngut ki briew ba kin wan ban ïakynduh bad ka office jong u Syiem namar ka jingdonkam. Te la jied ïa kata pat de namar ba u secretary jong ka shnong u bun kam noh lyngba ki kam ha ïing ki bym lah ban kiar. Te hadien kan shim por khyndiat katto katne por ngi wan ha kane ka office jong u Syiem ban wan submit ïa kata ka shithi resign jong u Sordar barim. Te ynda ngi la wan submit ïa kata ka shithi kaba jong u Sordar kaba rim, kaba na ka liang jong u Syiem bad katto katne ki lyngdoh lane ki dkhot executive dorbar jong ka hima, ki ong ba ngin ym lah ban pdiang ïa kane namar ba ka don ka aiñ, katkum ka aiñ jong ka hima Mariaw ba shuwa ban jied ïa uno uno u Sordar hapoh jong hima dei ban ai shuwa da ka resign jong u Sordar. Ngi ha kata ka por ngi lyngngoh ngaiñ namar ngim tip ïa kata ka aiñ. Te hooid wat la katta ruh, na ka liang jong ngi kiba ka shnong ka la jied ba ngi wan ïakynduh ngi phah ka resolution ha u Syiem. Lyngba ka resolution baroh bad ka president dorbar bad ka forwarding letter. Hadien kata pat de u Syiem u sngap man man khlem jubab kano kano ruh ka jingjubab. Hadien kata pat de sa kawei ka shithi ngi phah biang. Kata ruh na ka liang jong u Syiem u khlem phah kano kano ka jingpyntip ha ngi ka shnong. Te ngi jied biang sa ar ngut ki briew na ka shnong ban wan ïakynduh ïa u Syiem. Ba lada u Syiem um ai ïa ka sanad, ai noh da ka jingthoh kaba shai, khnang ba u paidbah jong ka shnong un shai ba na kaei ka daw ba phim ai ïa kata ka sanad. Hadien kata pat de dap katto katne sngi, u mih uwei u dkhot dorbar napoh jong ka shnong u pyntip ba u Syiem ïa nga u la jied kum u acting Sordar. Te ha kata ka por, u pyntip sha paidbah jong ka shnong, u paidbah jong ka shnong ha kata ka por u wan beit sha nga, ki ong ba ïa phi ngi la jied kum u Sordar, kum uta u elected Sordar. Te ki wan beit te phi ban pan ki jingdonkam na nga, to ai certificate shnong, to sign kane katai. Te nga pat de namar ba ngam pat ïoh ka bor na u Syiem ngam lah ban leh ïa kata. Te ki paidbah nongshong shnong ki ong ba lada ïa phi la jied ha ka dorbar, lada phim lah ban leh kumta, khot ïa ngi ha ka dorbar ngin ïa shai. Te nga la khot ïa ka dorbar ha ka 10 tarik. Ynda nga la khot ïa ka dorbar, u paidbah ha kata ka por u ong ba ngim pdiang ïa une u acting Sordar. Lada u acting Sordar u wan da ka lynti kaba dei, lum shuwa ïa u paidbah jong ka shnong, kren na u paidbah jong ka shnong, peit u Syiem u jied ïa nga kum u rangbah, kum u acting Sordar jong ka shnong, phi pdiang ne em? Ki paidbah ong ngi pdiang lada u wan da ka lynti kaba dei. Hynrei u khlem wan da ka lynti kaba dei. Ha kata ngi la ïa rai ban wan ban complain ha khmat ka office jong u Syiem, ban dawa ban scrap noh ïa une u acting Sordar. Te u Syiem ruh da ka jingthoh u la ai. Da ka jingthoh u la ai ba ngan pyndep noh ïa kane ka kam hapoh 10 sngi. Ngi wan ban ïakynduh 19 tarik. 10 sngi un pyndep noh. Hynrei ynda la kut ta 10 sngi ruh na ka liang jong u Syiem u sngap man man. Te nga ngam banse, nga shu phone da ka jingbym banse. U ong ba don kawei ka group kaba wan ban kyrshan ïa une u acting Sordar. Te halor kata ka nongrim kaba ïa ngi ruh u khlem pyntip, shu sngap man man. Ka don ka jinglyngngoh kaba khraw hapdeng ka jong ngi. Ïoh sa kawei ka jingthoh kaba na ka liang ka jong u Syiem u khot ïa ngi ba u ong to jied san ngut ban wan ban ïakren hangne. Ngi na ka liang jong ngi ruh mynne ngi la wan san ngut. Ngi sngewkhia ïa kane ka kam, ngi kwah ïa shong suk shong saiñ hapoh jong ka shnong, san ngut ngi wan. Hynrei ba ha kata ka jingwan san ngut jong ngi, ïoh lehse na kane ka liang jong phi ki paidbah nongshong shnong phi sngewkhia ïa kata ka kam. Ym dei ma ngi, ma nga nga khot ïa kine paidbah. Hynrei ïoh lehse kata ka jingsngewkhia ka jong une u paidbah u wan kumne. Te ynda u la wan une u paidbah kumne, kata ka jingïakren jong ngi ka la pulom noh shipor. Hynrei hadien pat de na ka liang jong nga, nga ong ba to ngin ïa continue biang ïa kata ka jingïakren. Hynrei ka don ka jingwit kumne kumtai. Hynrei hada ka jingdon ryngkat jong i Sir Magistrate bad i Sir DSP, ryngkat bad i Syiem, u Secretary jong ka hima, ryngkat i Lyngdoh, ma nga bad u ex Sordar jong ka shnong, ngi la ïakren hangto. Bad kaba rai kaba kut ngi sngewthuh shibun ki jingeh ki don. Ka rai kaba kut ka long ba na ka liang ka jong u Syiem u la ai ka rai ba na ka liang ka jong ngi ngin jied uwei u briew. Bad na ka liang jong u Sordar barim ruh un jied uwei u briew ba ngin ïa pynbeit ïa ka tarik ban long Sordar. Bad hashwa ba ngin pynlong ïa ka tarik ban jied Sordar, ka mut ba ngin submit ïa ki kyrteng kiba dei ban jied Sordar, kumba long ka shnong sha jied beit da u khlieh ïing. Te ynda ngi la dep ban phah ïa ki kyrteng jong kita ki khlieh ban jied dorbar, kaba mut ban pyndep ïa kata hapoh ka ar taïew. Bad hadien kata pat de na ka liang jong ngi ngin sa buh ïa ka tarik. Bad na ka liang ka jong u Syiem un sa wan ha kata ka tarik ba ngi la jied ban pyndep biang ïa kata ka kam. Ban jied, ban re-elect biang ïa u Sordar hapoh jong ka shnong. Kata ka dei kawei ka dak ba ngi wan kumne mynta ha kane ka jaka.